की Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kajing sengit bencalan bat kayi yu mau bat siap hapa west kasih streng kelas tang trekam naduk arpoi trek unailar ajar pausau kum kedak wan penpau ye kajing persya ya ke sarkar ke belakang lat di ginong kayi bat ginong belat rai jela ke GM kamai jakpo naganika kam kayi mau bat siap laban kedau hang ni beya kanika rai ban sengit kayi ya umau bat usiap lashim ke jingalang jong seng ginong kayi mau bat siap Kabalong hakai kandai trek unailar ajar pausau Bishops Hall Nongston bagi jing sange shalan bat kayi ya umau bat siap kenyai biteng tak hadut baka sarkar kena khot ya keren bat ya penbet ya kani kakam uba mau kodor khas imli uwe ni kinoi lam jong seng kinong kayi mau bat siap na west Khasi Hills habi keren chikla pathai ko bor la pen pau jing sngongu yiki pat ba kible trelang bat kaseng bat la kenturu bagi nyai sha shipor tak hadut bagi na yo ya ka jubab ko besai ne ka sarkar kena maka kam jongki kadom sha te marau show kum ka ba hak khna trek la pen bana ban ya sange ban supply ya usia bi umau te kan ka sngi kalau ngasih ke jing job ka jongi ka ba baro ka Nongston West Khasi Hills bro ka we ngile trelang kam dan kam yangi bangin da lej ya kendu hendrai ki paj ba hi kisnuthu ya kan ka kam de ta ka daw ba ki ya sange hi we pe iwe te hadu menta ka kenti ka ba empat don we ru ba supply re baro ki ya sange lut na ka daw bangin persya ya ka sarkar halor ka ne ka an CR arja khadriu tengi kwa government kan review ya kan ka rule data ka daw ngi persya ya kan ni ka jing supply menta kumbakat tu kan ni sngi ni pe hadin ba ka government kan sakhot ya kren yangi te na kaleng ka jongi ngi ai khuble ya baro ki paj ba jong ka West Khasi Hills bat kum juru apo East Khasi Hills ru ba ngi na trelang biang ya ne kam bat ngin sange kat ba ka government kam pat ai kano kamut maraleng jingin sange bet bat si bentaro ngiyo snyo ba ngiyo ka phone call na po shalong kalong ba ka government ko ai ka signal ban yakan bat ngi te hadu mentangi bat tip pat de ka tarik bat de ka sngi te na kleng jingi kat bangin pat yo ya ka tarik bat kat bangin pat yo ya ka sngi bangin ya shong ban ya prakhat ya kan ya kam na kleng ga jongi hadu mentangin sange shwa bat tat hadu ba na kalian kan kinong yalam ki jongi baro bakin ya shong ban pelaj de hantangin sepelaj handai mentakat panangla ngakerpat biang sa sin pat ya ki paj ba jong ka West Khasi Hills bat ya baro ka ri khasi ke jongi bayang ni trelang ya nakam ban pensange shiwa shipor ban supply ya umau ya usiap syabaro ba khnang ba ngin sngotu ka ka jing lada don mau don siap bat kumjuru ngi ai khuble ya kini company ki badan po Nongston lai satli ki don ki atrelang ban ngi habangi ong sange kamut ki kilong ka balak loy ban yatre ban ngi te menta ki ni ro sange ban tre te ngi ai khuble ya ki bat kumjuru ya ki rirang ba ki ba ya don lang ban ngi ro ai khuble ya ki ro ba ki don kamen sim ka jing atrelang baro ha kan yasngi tengi suthu ba kan ki issue ka jongi kanom slam tangkat tu kan ngi la ban pen kut no ya kan ne tengi enak lengo jongi ngi dap da jik sokon ba khaw ha kan ke chan mit